mynta lyngba jong kane ka YouTube channel ka jong nga, ha kaba nyngkong ngam lah khlem da ainguh ïa U Blei ba U Blei u la ai ka kum kane ka lad kaba ban ïakren lane ban ïa sngewthuh jingmut, ban ïa pynshai halor kane ka nongrim kaba uwei na ki riew rangbah, uwei na ki nongïalam jong kawei ka party u la kren kynthoh ïa ka Voice of the People Party. U kren u ong ba ka seng VPP ka dei ka seng kaba pynkulmar shnong. Ka seng VPP ka dei kata ka seng kaba pynkulmar shnong, kaba pynkulmar thaw, kaba wanrah ïa ka jingkulmar hapoh ka shnong ka thaw. Te kane ka jingkylli ka jong nga ïa une uwei u riew rangbah. Ka seng Voice of the People Party kam dei ka nongpynkulmar shnong, ka dei ka nongpynkulmar thaw. Hynrei ïa ki paidbah kam nongpynkulmar. Bad ïa phi ruh hi kam nongpynkulmar. Hynrei ka ïathuh bad ki ïathuh ïa kaei kaei ka jingshisha. Hapoh ka Meghalaya ka jong ngi ki ong ba la jur ka jingbamsap. Ha Meghalaya jong ngi ka don ka jingnoh shiliang, kumta ter ter ki pynshai paidbah. Te hato kata ka dei ka jingpynkulmar shnong? Te hato kata ka dei ka jingpynkulmar thaw? Balei phi kynnoh ïa ka Voice of the People Party ka dei ka seng kaba pynkulmar shnong? Une u briew uba kren ïa ka Voice of the People Party ba ka dei ka nongpynkulmar shnong, hynrei dei ma u pat uba pynkulmar shnong. Dei ma u pat uba pynkulmar ïa ka jaitbynriew. Nga nud ban ong ha kane ka por kaba mynta. Nga nud ban ong ïa kata. Balei nga tieng ïa ka hok ban kren ïa ka jingshisha? Artat ba ki proof ki jingpynshai ruh ki la don. Bad une u briew, da une u juh u briew ki pynlong jingïalang hapoh Umsning. Ki paidbah don kiba ïai lynti ha ka por kaba ki pynlong jingïalang hapoh Umsning hangto. Te ki paidbah ki la sngewngiah ïa kane ka sorkar kaba mynta, ki ong ha u prah, ha u prah. Te nangta pat shim da mai pis, phah bom phah shoh ïa utu u paidbah, leit bom leit kynjat ïa utu u paidbah. Phah arrest pat ïa ki pulit. Hato dei u Bah Ardent Mawara u nongpynkulmar shnong? Nga ong ïa une uwei u riew rangbah, dei une keiñ u nongpynkulmar shnong. Lym dei kumta, balei tang ha ka sur jong u paidbah ruh balei phah bom phah shoh, balei phah bat phah kem? Kane ka dei ka jingleh donbor. Kane ka dei ka jingleh donbor. Phi don na ka bor, phi leh donbor ïa u duk u suk, ïa u rangli shuki, ïa u paidbah. Hato nga kren ïa kata, hato ma nga nga wanrah jingkulmar? Nga wanrah tang u dei, nga dei u briew tang u nongpynshai, tang u nongpynkynmaw halor ba une u briew u kynnoh ïa u prah u dei u nongpynkulmar shnong. Bad u ong ruh sa kawei ka kyntien, u ong ba, u ong kumne, kiba bun ki paidbah mynta ki la babe ïa ka Voice of the People Party. Te haei keiñ kin babe? Pyni keiñ ki proof ki jingmynshisha. Don ki nongïalam kiba leit pynïasnoh uwei arngut sha ka party jong phi pat phi ong ba u paidbah u la babe. Haei keiñ ngim babe? Ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep, katno ki dap da ka jingsngewkmen kaba khraw, shi tyllup ki paidbah. Ki sngewkmen ba ki ïoh kum kine ki nongïalam ki bym tieng ban kren ïa ka hok, ïa ka jingshisha, na bynta ka roi ka par, na bynta ka imlang ka sahlang. Kine ki nia kiba une uwei u riew rangbah u kren ïa ka Voice of the People Party, ki kren da ki kren kop ha ki social media, ki kren kop da kumne kumtai ban pynlong ïa kane ka election haduh mynta ruh kim nud. Ta ruh ki kren kop. U paidbah, nga kwah ban ai ka message sha une uwei u riew rangbah uba la kren pyrshah ïa ka Voice of the People Party. Ka message ka long ïa une uwei u riew rangbah, nga ong ïa une, ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep mynta ki la rai, long katba long, jia katba jia, tang ha ka Voice of the People Party. Ngim tip kita ki high level, uwei arngut de ka lah ban don bad phi, hynrei u paidbah u don bad ka Voice of the People Party. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat ki jong nga ha kane ka por kaba mynta. Wat nym kren kulmar, wat nym thad ïa lade. Nga ong ïa phi, u prah um nym wanrah ka jingkulmar. U prah u ïathuh Kaei kaba phi treikam hapoh District Council, kaei kaba phi treikam hapoh ïing dorbar thaw aiñ, bad katno la mang ki skim na bynta kawei pa kawei ka constituency, na bynta kane ka jylla ka jong ngi. Na ka liang jong ka Voice of the People Party ki ïathuh kumta. Ynda ki dep ïathuh kumta ma ngi paidbah ngi la sngewthuh ïa kita kiei kiei baroh ki buit poh ki jong phi, phi ong nang pynklum mar shnong. Thash. Kam kai phi kumne rem long. Te. Da phi ong katba ong, da phi kynnoh katba kynnoh ruh, ki paidbah mynta ki la rai lypa ha u Prah. To pynlong noh se ki MDC ngin ïa peit kai. Pynlong noh se ka tournament ngin ïa peit kai mano ba tep gol. Kata ka dei ka jingkren ka jong nga kane ka por kaba mynta. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat ki jong nga kane ka por. Im slem ka khun jong ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum jong ngi. Im slem ka ri Khasi jong ngi. Lyngba da kaba ngi pynshisha ba ngin jied ïa ki nongïalam kiba stad. Khublei shibun.